i se ka wei pat ka kitab na ka tin ka chong blai ban pen song nong re me ka ka kubor ha ka ka janmi ban ka ta ka long ka bangil ha ban syam na ka kitab jong nong ye tu lapa Ezekiel kal nong ka baar ko ar ka dekat ka balai pheu ka kitab u Ezekiel nong ye tu lapa ka nong ka baar ko ar ka dekat ka balai pheu tin ka chong blai ka ong kum ni bat ngalawat yau brio na pedeng jongki uban penyeng ka jingker bat uban yeng haka jingpra haka mat jonga naka bentah keri bangan om penjot ya ka Henry ngam syam setia sacisian ngan puli ikan kecil ke cong belai kabong bat ngalawat yau brio na pedeng jongki uban penyeng ke jingker bat uban yeng ke jingpra hakamat jonga naga bentah kari bangan om penjot ya ka Henry ngam syam satia kat bangadang puson ya kena ke bentah naga kecil ke jong belai ban ngam maka tuai jongki nong ya tu lapa sangut na pedeng jongki lakot yaki diki start Bible baki long ki nong ya tu lapa ki bakrau kita ki major prophets bat ru ban ngam maka tuai jong kita ki nong ya tu lapa ki bakamrit kat artli Ibalia tu ya lepa hakapor jongka hima Israel bat kabalong ru kaji tu lepa nak bentakan ni kapateng menriu jonga bat jongpi ngakan mau ya ka kitab jong Jeremiah kalong kabasan ka dekat ka banengkong ka baong kumdi tu pet keleng yaki lenti senong ka Jerusalem batok mi mentah batok tep Tawat ru hagi jaka bakelu jangka lada pilak ban syem yau brio lada don unu no balehok ubawat ya ka jing sisa tingan maaf ya kan katu kat ni kum ka jing lamprang ka balengkot hak ni ka jing selok ka bakodor ngakuak ban penken mau yang i ya ka we ka jingjia haka barang jongi haka ne ka pertai menbalas dang ya ka haka daga jia ki ka bakrau ka balakot ka jia ki jong ka spa snem ka bakat riu ka balakot daga kerteng ka Protestant Reformation haba kinong yaki jong ka daga Protestant Reformation kiha ban pen iya ladi kiha ban yetku pai ba syaka pertai ka bapek syaki ka batu kelar naki kimut ayu da kan ka jingki kumta kiha ban pen i tu pai ba ya ka ten rai jong ka jing yele ka jongki ya ka ministry ka jongki bat ya ka ten rai jong ka jingkot balakot iki da oblai bat nakata kajing persyang jongki ban pen iku ya ladi haka jaga pertai haka jaga jok jaga spa snem ga bakan riu kami ka wei ka jubab haka ketien latin balapan benah daung Martin Luther ya kajing mu ya ka tenrai jong kajing em Kristen bat ulah pendon kam daga kentin nak bentak kajing em Kristen bat kajaga kentin kadai guram deo guram deo hapi kelak banlong ka kentin ka batmai han rehanga hangi tiba puli ya ka theology kajing mut jong daga kentin kuram dio kamut hakmat jonguble in the presence of God kuram dio hakmat jonguble ngiyeng
Bansa ki ya ka percay, balia lap ya ka jing penem, jong Jisu, ban rapat ya ka percay, kabala day bandu, balia banjot no, segi kejat jong ka ding na, hangka banyo asai, daga senam, ka jong uturai, balunong penem, koram deyo, baka ka bau lutar wang. Hakabat jem ban snyau tu kalong bagaji Kristan kamud ban baro silenter hakmat jong ublay ban hakmat jong ublay ubadonlut aki jaka baro ubayo ilut yigi baro Jeblut yigi baro jangan aga jem jonga bat jong pi bat ngalah ban ongru ya ka jingim jong ubreu ha ka de gasla perdai koram deyo ha ka ne ka jing tu lapa jong Ezekiel ka baong bat ngawat yu breu na pedeng jongki yu ban penyeng ya ka jingker ban uban yeng ha ka jing pra hakmat jonga koram dio Banyeng haga jingpura hakmal jonga bon sir ngayo sneu ikubor ki bang banyeng hapdeng to stand in the gap and rengi kelet lo ikut kencien ke bang hakmal jonga ublay wang lang bau Ezekiel and reng ngam syam setia kendiat ru sepang ka jingjia ka balato ya ka de kitab bat kham tam ban pen kan mau yang i nama kan ka de ka wei ki atul ki kitab ki bangala jihad ban ya sulok na ka bentau snem arajar arprio ya ka wei ngan sedang na ka jinga seng sinot na malaysia ni angau sekriu botolot ya ka subjek jong ka sinot jong ule snem arajar arprio ban kata ka de na ka kitab jong ki hebru han renga kum bakalong menta ngala de ban ya lokat tu kat ni nak kena ke kitab ke jong Hosea nama rajan man ke Islam hagi ni Islam ke baladap ngalaji ke kitab di kam ke apostol bat kumjur ke gospel ke jong Lukas bat mentega Islam haga ji sai haga jing kodit jong ji le marwe ngalaji yo Hosea lok bat ngakwa yipi ban cep bahkan ni kadang jingjiat ke bakerpang nadu ke jing sedang jong ke ministry jong jin lai puwe te ligisnam u Ezekiel ring merahayu bahakal nong ke basau blai ukren hau ya ka jing yo ipau bahaka jing pos liu jong bat ong kum ni ban kham jai ya ka ke jingjia ngin ya di kitien ki jong blai ki ba ong kum ni meru kunu brio to shim ha meyo mauit bato bui u hakmat jongmi bato ring dur ya kan nong ba halor jong u ya ka Jerusalem ken bato kerkut ya ka kan ni kan long ka dak ya ka ying Israel bat nadu ka dekat ka basau ka jia tu kana kala sedang ban sneu tenat bat ban sneu trimru haki pohor ki baradep ngaliyo ban pen mau yigi kun ki jong blai yigi jingjia ka jingim jong no ya tu lopa Ezekiel man bau blai ula pen len no ula pen dambit no yo tuli jong ban umla ban keren ubelai ula payu ban bam ya kata wapat kali ban pen kedang ya kisniel jong ban hangta ken haka jingrong jong kata wapat kali layat ku yang ini dekat tin ke jong belai kalat hiang kum kareu ngap ya kasentur ban ya kepo ke jong Ezekiel han reha kan ni ke janmi pat ngakwa ban pen kan ma yang ni na ka dekat ke basau la tho kum ni habau belai ula khat yu bon yeng na ka bentah ka pateng menriu ke bala syarong no syatei se Babylon jengai na ri la jong uthok kum ni wang to thia prising mami syakadiang jong mi lai spa kendai peu sengi pat ru habalala pendep yakini men thia prising sakamon sau peu sengi
Naman nga labu igis nam kajing bamhok jongki banlong hami kajing ken gisgi kumta menket ya kajing bamhok kajing Israel bat menket saya kajing bamhok kajing Judah timen to men pen baik ni lagi kemat saya kajing kerkot ke Jerusalem bat laga kti lengkoi bat menet ku lepah persya ya ka bat kami ngabuk kicing ke hamil bat men om kelai ala dina ka wei ka kerung sia ka wei pat haduk bemelah pendep iki jagis ni kajing kerkot jangmi lok bihi kalong ka bapla ban tunjuk yo no brio jang oblay ban yo asneu iki tin ki jang oblay ban penrung ka ka met ka jang laya tu yang ibau nong tu elpa Ezekiel waban tia da persing lais pak kendai peusngi sekadiang tia bet sekadiang ngakeli ki doktor kalak ne em ban long kabahane em ban tia bet tang sekawe kaliang hagak tien pernah jungi ki ong ham ti awrar dai cero wa kabelop ke senam Wakia dan kawai kaliang Henry Ezekiel lais pak kendai peusi men tia akan liang ke diang jong me sisngi kan long ka sembol jong ka sisnem ka jinglong brau la ban long habala dep ban tia kumta pada bau beli ulah orang iu kalau akut ke lais pak kendai peusi ulah kewak ban penaram jaladi Henry mar sengkinang ta tia no pat segamon menta men pen i ya ka sembol jong ka jinglong brau jong ka hima ka basati kat nusnem unjin dala keli ya ka jinglong brau kata ka basati sau peu telikisnem bat kata kalong ka jing hikai kabas nyau sirkai Pak ru'i uban bam jing bam dau beleh kalau nong kabasau kada khot ka bakendai pen kre Ezekiel ye jing bam namar men suthi sa lai pak kendai pusi me hak bandon ya ka jing pen kre na kam ja jing bam anda melaki na batia men yo jing bam yo keu yo barley yo motor yo lentil ukrai bat uspel pa buah weu keu ban kau punang ta kada khat ka bakendai ka ong kat kis ngi ba men tia haka kurung jang me men bam nang ta bam ru de ka jing theo di ru de ka jing theo syat jaru om de kiding ngan numpulih ka bakum ngan de ka jing seng nak kata bentah kabalaya tu yang ni kumnu yo ban syat jingbam dayu syat jingbam habu blayum syayu ban syat diki jingbam diki ding bau turau long hu dekat ke bakalai kumta hiken ikun Israel kin bam fi loku apeleng gi jadun riu bangan be yaki lok bi ba pliu Ezekiel ngap ya kena ka kornit ngap ya kena ka jingsya sitom haga dekat ka bakal sawang ya ka mensim jonga sim la pentingit ngalong kuat ko trai sim la pentingit janga baki pop jong ka Judah baki pop jong ka Israel ubleu tip ya kata jingsi syah kalong kedai ke sengi jong ke jing bitar ke jong belai man bo yo i ya ke jing ya lamwer ya ke jing mane belai tau ya ke jing le berong jadi ko Israel upha i nong yalam nang te na Babylon bat kata kadai u Nebukadnezar lengkot ngan ye tu yang i u Nebukadnezar jin laisin ulawan seri Israel bat ula pen praya ka pom Haga-daga jingwan jong haus nem san spa kendai pinyo suau kres si peu hajar ki jiu la ring merau sori nang wei bad hang ta harut jong ki wa ka Babylon
haga jing ham tang ki ken mau ye ki ying le jong ki ken mau ye ka ri le jong namar ki wa jong ka keber kilong ki snat jong ka Euphrates hang ta bikin mau ne me ka jong sul jing wai by the river of Babylon there we sat down yeah we were when we remember Zion page ru akan ka kajing ruai akan nambah ka basau spa kan sau pin syam ya kan ka jing ruai hang no la penking hang no la bu la susudien ye ki doi tara jong ka seyon namaram don jing ruai su satangga jing hon satangga jing yam jong ki kon ki jong blei Ezekiel udah way na pedeng kita ki merau bat kam sim kot angkat ta si peusnem hadir nang ta ki nong Babylon ki wan biang ki rong biang iki badangsa sa Babylon bat ki ha ban long merau jien yo peusnem ngan kenti sa way pat ka benta Suabau Ezekiel un krean lagi kon Israel ngap ka ka balajia hangte hari Israel ngap ka ka balajia hangte ha tempel bangan pentip ya ka ada ka jingpuli na ktiin ka chong belai ka baong kalong ka ba sipeo ka dekat ka bakat pra ka ong bat ka buramu turai kala letno na ka jaga ying bat kala ying halor ka jagi kerop kal we arpo argong anda kumta kita gi kerop kila rano ya lagi tabniang bat kita gi shalantem kila mal senda jongki bat ka buruhmu belai gi Israel kala long halor jongki haneng khat ka bar pulai bat ka buruhmu turai kala kiuno na pedeng jaga long ba bat kala yeng halor lu mu baca pang mingi bat nagata kan long ba Arbu sah bat utu mensim ulara no yang ha bala lam yang ha daga jing ipau do mensim belai syakari kaldi sekita ken ki bahaga jing long brau kumta daga jing ipau ka bangala yo i kala leit no nanga anda kumta ngala keren hakita haki bahaga jing long brau ye kita gay baro ki bau terai ulala pen iyang kendiat kadon ke cingkermen iki kon Israel kendiat kadon ke jirap iki kon Israel mentakim dan suari lejong kila don hari nong we renga kwa men yesu yang i bau belai ulong belai jong ke jing i udang yai syak slam bagai Israel kan telah ke bambut haga por bala ring rau yaki dai ki si behau hajar haga nang ta si hajar nang ta si wei patru haga kitab Jeremia ko ang hadu arbo kendai hajar san spa riu peungot la ring rau sa Babylon ga bala jia ubelai upakru yaki nong yatu lapa sempa yaki namau letip lapa ladaki syarong tang maki syaring rau tang maki kelam gaktian ga jong blai kenam wan pai shu bat an surong sa yaki batin im bat ublai beru ga yatu yangi baga jingmut jong ga kencin Ezekiel kalong kumni Ezekiel kabamut ublai un pentlain God will strengthen. Balagar taha ka bedang puasnem la penrengkang pariu sa Babylon haga jing ring merau ka baar san spa kendai punyau swau Chris. Lok bi ngin sayo aki weipat ki por lada kalong haki balang jong pi dan haki weipat ki jingeseng iki betah ki bedang but jong ada ka jingjia rengan kenki kendia jaga wei ka bentah pat kata ka de ka kitab jong Ezekiel layak hu yang ini di start Bible bagi kitab Ezekiel kalau kau wei ni kitab noi tulapa kabai hadu kata-kata lakat ia kada kecil hong wei it is somewhat mystical an enigma battles the mind katli ia kena jabing kapan sitom ia kena cimot balai dai nak jaga dau ki rabi kinong ikai man barim kim sya ikinong puli ki bapo lai peusnem ban puli yang kitab bu Ezekiel kim sya agar taha jongi telak yok puli ngi ki beladon san peusnem seneng ikena samla 4 long ha ki nong puli theology mangi ki kerdan ki baper ki bangap ngi puli ngi te baru ia kata ha ka bagi kot sapang ki jia tu lapa
kita ki prophetic near, but kita ki prophetic far. Kabamot itu lepas mentah kini kisnem kan jia ka era ka ikan mau hari jong yang neru kidan kinong ya tu lepas kidan ke baya tu lepas hangi hakini kiri hakini kisnem ke beladap no bau jumai unsaki bat kata kajing ya tu lepas kala penting iki babon bat kalau long kajing syot sitom jingmot yang ikum kinong yalam nama lagi kun jong kabalang kila panik kadu kata-kata ka prophetic near kaya tu ya kaya kabelajia hangtai hari Israel hangtai ha Juda hakabau Jeremiah hakabagi jong Daniel baru Ezekiel kidon mereka donru kata tup kabagi ong ka prophetic far sengap kumbala ke dewa kijing itu lepas jong Ezekiel hakil nong ki basadin kamta makal nong ka balai penyo ya katu kathem jong kising ki batar khong ka batheu ya ka jingpan empat ya ke Israel mereka deuru iki jing ya tu lapa ki bom pat sim la pendep bat kini ki long ki banga kwa ban bu kum ho hakani ka por hau pai lang jong ka sinat ban ken mahau baki ni ki jing ya tu lapa jong ka cing ka jong balai empat sim la pendep ya ki batin sajia na ka bentah ka jing pen krek jong i ya tu Ezekiel hakal nong ka balai bo pra balai bo kendai sapang ka ma Armageddon hak kitab jing ya tu lapa jong Yohanes ka kitab jing pen pauru la tho sapang ka thama Armageddon tho Ezekiel ka nong ka basau peu pra ya ka millennial age iki hajas nem jong ka jing sinsar jong ka jing sok ka jong Jesus Christ tho da unong ya tu lapa Yohanes sapang ka millennial temple haga kitab jing pen pau ya ipau ya ka kat ublay hakal nong ka benengkong Ezekiel Yohanes ya ka kat ka jong ublay haka kitab jing pen pau Ezekiel ukren ya ukok bat ya makok ka kitab jing pen pau ka keren ya ukok bat ya makok kita ki hima ki badon haki ciale agini kisi nadu hentai Ezekiel ya ka Jerusalem ka basmai bakawan hiana beneng kitab jing pen pauru Ezekiel ukren ya ka ka jingem batkum juru Yohanes haka kitab jing pen pau ka dominant team kumbalabu ya ka team jong ka jing seng samla ka ni ka slam ka dominant team ka bakmat jong ka kitab nong ya tolapa Ezekiel ka long bakin tip bangalong utrai that they shall know that I am the Lord kintip syari nong way kumala pulih hakabasdang mene wat hangtay ha Babylon hangtay hari nong way hakabala ya kitu kisangot iki laingot la pencenjar la thangim makalawading that they shall know that I am the Lord ngalong ta mangau trai mdon blay mdon su do way palu trai suha bingin poi sigi atli gi reflection ki bakrau jong ka janmit terpang na kam tagi kon samla bat na kam tah jongi ki balasan bat ki balarang baru kwa ban ya thu ip sepang Ezekiel kam simkut ka to ka jing tang ka to ka jing thia ban su thia sa lai spa dai pusi Tia sa sao pelsi kamlong ka basok rehakap jong kata hakal nong ka basan ublay wong yo Ezekiel kumni sim hami ya ka wailam ka banep sim ya ka kum ka serti unapit men penya ya ka halor ka kli jong me pad halor ki yu tumo jong me kamu yu kata Ezekiel sim ya ka wailam ka banep penlong ya ka kum ka serti unapit ki selen ki lendom ya ka kli jong me penyai de hagi temain jong me pitip nem ka theo ya ka kini baru ki bau Ezekiel ule man bau la ki lendom ya ka jong ka kli ka theo ya ka jing bisar yo Israel
na marhabau Ezekiel ula de ban khi la ka jong ka kli ban khi ki teman la jong u belai u pha u ban sim ka cara jor penlum pelangi itu kisni ke belah hab hamadan kisnyu ke belah hab hamadan ba la ne benta ki hagi lai benta ka wei ka benta ban thang ban lang ta ki cobat ki benta ban penhel segala er ong ka tin ka jong belai ka jing bisaru belai ki isut ye ki da kala er ka teo ye ki Israel bau belai un pen separat ngami pelasu agi ni kisni igi babuhon ki kun samla ge bakilandom sedian jong arok buhon ge bakilandom kade ka fashion na kini kisni ka fashion jing le rang ru kadon ya kilandom long su sor we temen senong jing ang hakle adau mai le hap tap paskiru tercia plat pernah plat ni kali lendom ngamdon kai ke komen halo jong kata raya ke Israel hi ke bachur kai galong bada ka kli ke jong Ezekiel ban that rong ya ka jingle ran jong ka bachur kai ha Israel galong pen itnat ya ka tang ni ka bachur jrong ka do nut pat la sop do upring pat ka wi ki issue ya ka Israel da ka jingwan lan shop jong ka Babylon ka day habala ring marau ya ki na lor bakila jenjar pulih ki kitab Jeremiah pinsiam wat ki long temi ki haban bam da uso ka kpo ka jongki bam di ki kon jongki ka basyo jer kai kalong they also lost their identity dan babna su kahima ka bakrau bor mentah kala jah buram kajing hikai ka banangkong haswa bangan penkut de kajing hikai ka baar le tu ini de kien ka jong blai ki kien jong blai yo Ezekiel mano ban yeng ban pen yeng ya ka jingker mano ban pen yeng ya ka jingker imat hakta ka jing pho sniu ha ka jing yo i pau yo i ka jing pra jong ka kenro mano ban pen yeng Ezekiel ka jingker ngayere ngathio terai kampat kot lai spak lai peusi ngalawat hari Israel ngam syam satia kum gi kun samlangam atatien banong kane ka theuru igi saw kun ro jang ka balang jongi kijing pat kijing pra ha ka jing em kristan jongi ngam kwa ban kren ki isu ki ba ni ha ban kren ha ki wei pat di forum han re nang ni ngan ong ka ba ma ka ba mensau ka long balang ba ki jing e ki bangi akan do lang ba ki ta ki jing ya le jong ne ka jing em ki thma man sem ki thma par thai ki bangi ya le yo i ki wei pat ki becak men riu ki ha thang te ha Myanmar ka wei ni ki cak men riu kala du no e ka identity jong ka akan mau ikien jong kinong itu lapa jong kari kasih penar ka basur kai kalong yo ngin long merau halaga jong kari den ka dau habala pulengi na ka basdang na ka kitab Daniel ngala tho bin pa bin ki saw ki dekat ki baong tumni ban penkut ki ka reflection Daniel wei lai gong ban us i mlong yu aspenas urang ba ki unok jong u ban welam ni kun Israel na ka jai si ba ni ki bakrau baturiken yegi samla bom don ka jing thodak hen regi ba habru bat ki ba don but ha ka jing start baro bat ki ba sian ha ka jing chip bat ki ba sneu thu ye ka tun rai ka jing start bat ki ba nang ban yeng ha ka jing sim bat ban hikai ki ye ka jing start bat ka tien ki khaldi bada bedeng kita la don gitu mene ki bo Reverend Elmanar ula puli kerteng chongki chim em pe ke bala chia hang te hari nong wei ye ki sangut ki kon sam lagi ba kodor klet no iki jong Joseph uba puli ula mat thang marwe han re kini sangut ki dang ye yo prolog ha along ru dang ye yo prolog ban ye tre ye kanu ga kam ga ba e ga bala pha ye ki ga bala hukum ki do yunok kini ki dang ye yo prolog uyo upa puli Joseph bikin ma marwe
let suai usipor ngin sia siam bat ka wei pat gapor re hang ni ong ksin ka jong blai aga de khat ka ba pra han re de ne Allah tmu la ka do anut ba onam pentingit jela di de ka jimbam sim lam ni de ka wan bu di namar ka ta ulak terpat yo urang ba gi unok ba de ban pentingit jela di lok be hi ka wei ni kilat bangin yada ya ki jing pra jong ka ken ro ya ki jing pra jong ki jing te haka bala seng ya ka balang haka bala khat ya ka balang hang ni hari ka si ba janji ban long ki sakhi siki wei pat ki bam palong ke san kata ka de ka lama ka bau Daniel Ukraine ka khat ka ba pra ban kata ka long ban om pentingit ya ladi lok bi pila ban ong store kumba ong Ezekiel ngam chim la pentingit ya ladi han re lok bi ngam nam kwa ban interfere ya ka personal jong pi ka perthai ka sakhi kinegi social media ki sakhi ya ka jing sator jong ka jing kristan ki sri balengin len ya ka jing sisa lok bi de ni ong sir you knock pia pen krek kat kena jing bam ngim don kam namar ngim kwa ban pencengit jaladi o ka jing khat jonga ka ni ka jan mi jangi ko mi kon janga balang kalong ba pensio ba ban ken mau ka jing em jongi ka perthai kalong tang si pangpor han rei la dangi pencengit jaladi ka ji de jingi balu belai kam don siu bon na pring jongi ngi kam ya ka jing em ngi khain ba ka jing em jongi bat ngi le ka kat bangi mon han rei kan ya ko ya pi kam de ka jongi ka de ka jong belai ulat thau yang hi bat ka ka jing thau ko bala thau ko long ban pen yo hu ya ka buram nama de tang hau briu kain bo bleu la ai ka ka jing chep ban chep ya ka buram ka jong blei lok bi kamut ayu haba kini ki khon ki jong blei ki jong Daniel ban ki gi laingot ki ong banginam pencengit jeladi kamut ayu bo sekial ong nganam pencengit jeladi lok bi ngan ya thu ya pi la dengi pencengit jeladi la dengi long morally corrupt la dengi long polluted bat kan ka perthai ka jing bishar ka jong blei kala hajan bala ong ka jing ka jong blei hang te hakiki jing tho jong Ezekiel ha Palestine sim dan slap su pi lam da dan slap ha Palestine ka bumut ka jing ku ka jong blei kam don tien hong wei ka ong kum ni ladang hilong morally corrupt ka bumut we are on bless anam kerku yang hi ubleu la karku ya kari changi ngadang ya slok ba iwei so changi ya ka ji itna jong na ka jaka ka bangi don bangi wan hang ni bangi sneu kodor ya ka ji seng ni sneu kodor ya ka ji slok ni sneu kodor ban sha skor ya ka tin ka jong blai lok be hi pet hakan ni ka list ka jong Ezekiel pet hakan khot ka basan pinyo i ba ka list ka basir khai tam ka dei kan ni don ka jing ya shet ki nong ya thu la pa jong ka ha pedeng jong ka ka jing ker ka lapra ya ka balang hari kasi janji don ka jing ya shet ki nong ya thu la pa jong ka ha pedeng jong ka pet ha ka kien pareng ka ong kum ni the conspiracy of her prophets yang kala tunjuk lok kan ya tu ya pi lai pawai teligi Islam kala tunjuk yang ngakan ma kam smi ka banongkong bangalai ya pastrit adien ka jimpen kamti yang haus nam hat kendai spa kendai busau andang apoi hang te la ai ngai ka ying bansa hanre don palong ai tang yo silia bangansa namar andala arung la bu iki jain iba plik san ki khen bo upstor unrahi kim sneu nang man pen biang namar ki ongkat na sang pung un hia sekarom pani sarai kam long ingi ban pen biang hi ngathia hamadan jin lais nem ka jing bang ban thi hamadan ngan ye thu ye pi so krai siliang kala siliang tang basai ka sniru yo sneu ngabang mahaban bamru hadam ngasyat hi imei pensong ingayo usaru celang uri hadam celang hakawai kata yau dang don saru celang hakawai par kata yau kala asma yubi kata kaying ka bangasa la asma ka do la asma ka umpriang la asma kutungu bangara na ying kicip ka belaji hakawai ka step habang apoy hangta haka step sajahin uri hadam don syu setangga plastik ka barung hatliu jongkan nurum
ngalai olok mentabat ki kenai de ngam tiap miet nang la arung maki ki song sekendong mereka besneu sun ka long ka kapor bahaka wei ke janmiet habang apliu tala banrong kamra bantia mdon jing tia syu sengkli baro kala her kumu pom tem ga kenai usip tu sung tia no babun uka apa kaya patrong ni kata sengkli yo sengkli syu so kemen ban ya tu ya pi bo weu teman besan juga kenon jong imenta hangte haka balang ayuksi wong sohar balai kam yo jing cia ang emen ka biang kum ni wan ra ya ka jing cia ya ka ne jing cia na ying jamu u esekiel kham sir kai ban yang ngam penya rengkat ngam not pan compare ya kata ka bau esekiel ulamat gila jong igila ya mat ikje anway ka bacul kai kalong bangi rok lai ya kata simpen kre jong ka balang without no conspiracy pet ya ka way ka Cirwai haka jinga seng elap mencam senem. Pikan mau ni haka jinga seng elap mencam senem. Jong ka balang jong ka senat jong hang tei han nong bah. Haka jinga seng ka basi beje si teng. Suabe Reverend Dr. R.R. Conville. Beliau laman ban sim noi hau ni ubnai Januari. Rai ila ino ka lekasi. Rengkat lambat ki nong buhut jong i. Haka jinga seng ka basi beje si teng. Larung uwe ubriu. Lap ya lam yu de ki kon la ne de ki bahai ngasam bala ya lam yu to brios sekata ka platform apa ke mane jong ka balang nong ba abola siang ka wei ka suki ula sedang ban tem ya ka wei ka jingtem bati sol jong ka jingtem jong ne brio ki dang don sa ha ka ni ka jingmut jing perkhat jong utau de i berwel nong klau baru ngitip udeu ba matla Andre kan nega sur jing ruai kan im sengap ngan puli ka ki jing jot jing pra keleng saudong ki jaka la habar ne haying isyam baki longkum ta ki jing ya kajia ki jing ya wadau om don su ban pendem satang ke jing ya berngem mano ban penba kat ni ka jing jot jing pra ban ong da ka bor brio kala ban penba ladang isian ia ngin duai so blai totip ha om don jing da lei pi don hang no lok kum ki kon ka balang leit ban nga man ta si ki ying la jong duai lem yang nong ngam ka ying jong lok hang no ki ying jong ki don ki jing pa ki jing pra la kwa li pi man kan mau lam ye ime jong hagir ta kan dai pe usnam ngam kwa su bandu ba ime i no yang lok berwel wang la de ya pai ya pra ha ki ying jong pi jong kila ban mi sibon ki kenrum kenram man ki jingkang ngeu jenjar halade susah tang ka jingkeli balai ken kalong kumni khot ka balai man laki lat ki dong ladap di ki jing phala kat shabapai ker saudong de ki jing ma na baka jingsuk nangi kala leino kapateng bamenta kasa haki jing lengo mano barwai ude ubrio bamala umyo ie abalai alam yu na kata kasuki ka usong banlek abola pendep ya ka mission ong yo belai terai manga boyo ilot melai ka jing biang ka met ndane ka baduna ka met trai balai me keren hau bermatla sengap ngan ya tu ipi ka wei ka jing tu kana na tere ka wei ka pastrit sakit ki senam ka baslang ka basnit na ka don wei matla ha ka wei ka balang ka balang kan sa pediang ya ka jing seng sinot hakini ki benah ki banuan hakini hau lu benai ijep ka balai jie
Tahu beriu yo ika sap ka bagarpang uba matla. Ki kena senong ki le kai u. Hagawai ka sin ki akit yu una klik senong. Bala bagi akit yu una klik senong ki kwa bantes yu. Kim simpen hier ni ailat bun hier hangte hakamat jong ka kit jong ka ying jong u. Di dalam kam syarum. Tahu beriu ba matla uong. Le kena ham penjengai renga. Utip baul kila tok yu. Utip bakila syukur yu. Ihaban bek sedin. Ban penhiar yu. Hakamat kaki congu. Boleh yu ai. Ya kasap ke bakerbang. Wad haki mamad laru. Jingkali juga ni janmi kalong. Apa dengkat kene ke jingpat ke jingpra. Manoban penyeng ya ke jingker. Pensiania haki cai. Iba peli ki disable person. Nginsyani aki ki disable. Hun samla. Hang no ki kerdan jong pi ki don. Hang no pi pendan kami ki juga sertifikat jong pi. Kilang pa kilang kami. Hang no pi bu ya kaying jong i. Are we disabled? Beliau berkuingin ke janmil. Punya lap yang i bangin senyau tu. Bapeleng ke jingkot yang i. Kadang day por. Kadang depor. Pila ban kelih kena janmi lembat nga. Mano ban yeng, are you ready? Mano ban penbang. Mano ban syak citom. Mano ban yada. Mano ban yo i batmai. Ki visionary pastor, ki visionary leaders, ki visionary parents. Ikon samla mangamapi kibiyo igi jong igi batmai kulela mi kitab jong Joel hagita gisngi ikon samla kin yo igi batmai mano ban ya tu lepa ngin hon bagane ka pateng ben reu kapala dan mentah hakat met jong ka riat ka bacur kai ladakan hap catai sakat met jong ka riat ka jing sentuh jong ka kanlong ka bakrau wat keno sabar jong kisau kenro mano ban ya tu lapa ublen kor kuingi ro kan kapor pada sua bangan song ngan khat igi kon samla ye pi gelong pa ya ngabat ya pi kapor kam don shu ilha ban long ready ka way pat ke level ban let sing la da sumar gi kon la abiang la dam i gi kon la kot ha rei gi samla ngan khat Ikan mau ni ya ke team yut Sunday ke banang kong jong senyam ke kendai sepak prapeu bat ke senyam la thok kum ni la pen im ban syukri borok ki team yut Sunday sau pun riu toli ngala thok i ke diary ngan ke leu tan kendian ar hajar khat ar ka ong kum ni jogi samla kin pen kho ya la galanti ilong ni ke bala kre ban le kata Ara jagat kendai kong, toting buram yublai. Nangta, haus nyam ara jar arpun riu, ngimpat yo ban kren ya ka. Hanrei kena ka tim joka jingeseng samla sunat, hang ni haka balanga menso ka baong, tay ka jingem jong pihak ukuris. La kren ya ka ada ucaman jongi. Ban ngatip, kalan kan wanra. Ya kajing kelami. Kami ke abstol kenong kebasan ke dekat kebasar puai. Ngan penkud dengan dekat ke bang kumni. Lagbi. Ya gisenran. La thok igi dekat. San kenong ke dekat kebasar puai. Ki babit. Ban syak jak buram. Naga bentah. Kata ke kerteng. Tungin mi nang ni ki briu. Ki bapendai ya kan ke kubur. Kiba bet ban syak jak buram nagabentah kata kerteng kumbau Ezekiel ulale amen.